Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Ka design ki riam yatho by a pair ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulai Moro Shillong. Pinang pek berti CCTV ni pinang subhai pitch Khubor hakimat pada hak bersedang ini pai syari Khubor nak Kylleng bentah jong Jylla. Hak kalai tri Risaw arza apusau hak por arbji no pai sengi. Kylleng jong kong por pensut khar pada ubah marjan pawa kebadan hak kasnong den chalalu kasnong kabahap ha is jante district la pulu. Berkading kalabam du ya baru kijing don jing em kibadan hak ni Kylleng. Hendrai kamshim ladan pak kijing ja kabas ngausi ikibrio. Haduk mentah 4 tip ya kadau jong ka jingplu jong ka ni Kylleng berkasnong kala IT hakibor jong ka an bikin le ya ka badan kam kidan hadu nyau spa la kulit ki case kala register da ka women helpline jong ka tanat directorate of social welfare ka sarkar Meghalaya nadu snam arza khat nyau hadu benai Risaw arza apusau kata nadu ka jingsha le ben yeng asam ki jingsha pen mong hak bor perkhat perdan ki jingsha thombor hak longren yeng ki kan thai ki baja ki bo ujor da ka jingsha thombor hak ki jaka trei ni ki jaka pat ba berki wei perki case kani gade kat kom ka jingyo lum jingkhen jong menteri katna social welfare uba polling do naga child helpline ba ka women helpline Hadin ba ka University of Science and Technology Meghalaya kala yo ya ka jingmanjur man sedang no ya ka medical college ka menteri sarkar ka bapet ya ka tanat ka koi kia jong ka sarkar Jylla ka Dr. Measle Ampril do kala ong badan kaman bu renti ya ki kendon amban syuhun batang ba kala don labiang ka sengi samla puli khasi students union lingba ka employment monitoring cell kala ben yakundu ya secretary personnel and AR department jong ka sarkar Jylla uba Cyril V Dingdo halo ka thungkam thungjam ba pher habai kram bikla pathai Khubor hadin baladep ban yakundu usamla ruben najiar uloong bahag bayadei baka roster ka post jong instructor hapo arts and culture ka rentang arteli barhabala shong thai ukhasi deben advertise ki khasi jantia hendrik ai advertisement ya ugaru nalor baladan lupa away ka Federation of Khasi Jantia and Garu people jong ka East Janti Hills district klapan pau ya ka jing persajur ya ka jing thmu jong ka MS Mega Top Cement Company Private Limited man seng ya ka karkhana Daubilan but ka captive power plant Hawaii Ajer Narpo East Janti Hills district halo kani ka jing persha ka FKGGP East Janti Hills kala ai da ka jing tho show Dr. GH Sharma MFS member secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board Namar ka jing khat jinga lang katna tourism julum yaki kenhuan ki bayo jing mentoy nak kam jungo kai Pyrthei kaseng all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kala pen bakanam tre satya banishim benta hakani ka jinga lang kumta katna tourism kan sa khotno yaki laka jong hakawai perkasni kawai bagi kenhuan ki balawan shagni jinga lang ka balalong State Convention Center ki kethum yaki nong penya jing ki hotel guest house ki taxi association bat kumchuru ki turkai Hagani klip mat patnya pash Khubor Kylleng ki bentah jong kari. Ka BJP ha Assam ka laban kot syakathong jong ka kataban pendung dukon hendru paulak ngot ha Assam. Hendri gino yalam jong ka BJP ka laong ba kinam pat sange satya bat kinang yai beteng ban pendung dukon. Na ka bentah kitu ki bakwa ban long kum u lani ka dukot bapura jong ka seng BJP. Umidi ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulakam ba ka BJP da kala deben pendung dekat thamai kumba sapo hazar mut kibrio hak kendai pulai teliki konstituensi General Secretary jong kaseng Congress Ujairam Ramesh ukwa ba umitri rang ba do Green Narendra Modi udai banya selok lang yaki seng ki badan hagelang persyaru ban syong perkhat halok jinga kan an hapreng ke India ber ke Canada Ramesh loong ba kani kamat hapreng ke India ber ke Canada kamde kamat ban shimsting bat hap banya selok lang bat barok ki seng san Pyrthei Ulakrannya kini hadian baka India kala be hadu riumut ki ofisa jong ka Canada ki badan ha India labat haru baki deben mi no hapo ka khat khandai terik mentau benai kalong kemi ka badan jingduna department kala syabat bor haki laingut ki brio bakani kala ja hakok rajhar district jong ka Assam ki pulik kala yo ban kem ya wei na pedeng ki laingut yo bala tip kerteng kum mukleswar Rahman ki pulik ki loong baka brio ka syabat bor ka di ka bakelut bar ka bamlai man kren
Kisipai jong ke Indian Army berka Assam Rifle harengkat ke jingadan lang ki pulit jong ke Manipur kila leben kenra haki ranap dom bar ki them jong ke Manipur bar kila yok ban kurup bon teli ki sulai bar ki kuli kila yok ban kurup hadu arpun teli ki sulai bakun thup yaki AK-47 ke carbine machine bar ki wei pat ki tiar yale ki bak khlain bor ha ka wei bak Khubor kisipai ke Assam Rifle bar ki pulit ke Mizoram kila yok ban kurup live khandai hajar khandai spa teli ki bom berkawai ke mobile phone nak kawa ke badan hak kaput jangka Myanmar. Nyau pautli ki yeng kila plu ha Kishtwar district jangka Jammu and Kashmir. Hendrai hak ni ke jingja amshem ladan menu ba mensaw. Ke jing plu kala sedang nak kawai ke yeng hendrai kala pur syaki wei pat ki yeng ki ba marjan. Ka jing bamla bantem ya keding ke dina marba ke ni ke jaka ke baja ke ni ke jingja ke de ke ba kerdu umbha. Ka Ministry of Home Affairs jangka sarkar pedeng kala khot ya keren ya ki MLA jangki laitli ke jat menriu ke Manipur kata ki MLA Pyrthei kuki ban naka keri-keri ke sian ke benengkong ba ka sarkar pedeng kan khot ya keren ya ki MLA na ki jat menriu ba pair jangka Manipur ki Khubor ki lait hu ba ya kini ke jingalang an panya dak Intelligence Bureau but amshim lait hu lupa ki egi mat ki ban ya keren ha kini ke jingalang Haga steps ni hat majai la lap tulai phasi na ka met jong Navin Babu u additional district magistrate jong ka Kanur haga Jylla Kerala la lap ya ka met yap jong u haga yingsa jong u hui udai officer u ban sa shong thai no satang nyau banai bun ki kno ba ka jing phasi jong u ka dei na mar ka jing sha kren to met palat haga nong yalam jong ka CPIM ka PP Divya ka badeiru ka panchayat president jong ka Kanur district berkata ka jing kren ben jong ka deiru haga wei ni jing alang ka babun priu Mentapat ne phash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Watla ke Israel kala mahan ni ki shipai jong ka United Nation baki deban mi no na ki kitem jongki ki beron Lebanon Henry Ukledo ubapet u John Pierre Lacron ubade u Undersecretary General for Peace Operation ulang baki shipai jong ka UN kinem mi satya Henry kin yaidon bet haki kitem jongki ki beron Kylleng jong ka Lebanon. Ula pentep ba yakni karai la shim hadin ke jinga kran sani jong u ba Secretary General Antonio Guterres. Ula kentu ya ke Israel kumcuru ya ke Hamas baki deiban bat ya ki kendon jok Security Council Resolution chia jan yo spa iwe. Kejinga dei hapen ke India bat ke Canada kala nang sniu dur shu hadien ba ke Canada kadang ya beteng met keno bakari ke India ka barang ketiban penyam yo nong yalam jok ki sik hadip sing dejar berkataru haka kendau ke siap jong ke Canada. Ke Canada kala phami no yo ambassador jong ke India na ke rijong ka bat ke India ru kumjo kala phami no yo ambassador jong ke Canada badan hari India kamen shwa kini ki artli ki ri kala laban ya penbai ya kini ke jingja menta ke Canada kala klebiang ya kini ke jo kaman bat kala kemru ya laimut kinong India bat kala keno baki de ki brio ki bala pha khnang da ke embassy jong ke India ka badan ha Canada Ka North Korea kala Pyrthei da ubom man penjat penpra ya ka surok ka penyaso ya ka North ber ka South Korea ya ka ba amshim na penan kam shu mentala slamha. Unang yalam jong ka North Korea u Kim Jong Un umpa shu bandang ya kran yasup lani banyak kran penben ya ka jinga pher jingmut ber ka South Korea. Henry upwa ban shu hyar thma ben lada ka South Korea ka letam. Ka South Korea haringkat ba United States kidang pet ngor baham menta ya ki kam jong ka North Korea na marba kila ban sha hyar thma kansan hakanu gunu ko por. Ka United Nation kala ajing ken bah kilai te yo kibla let no kila don kumba saw lak mut ki kena kibla pet krat no na Lebanon na do ba ka Israel kala sedang ban herthma ya ka Hezbollah hadu menta kidon iwe point ar million ngot ki brio kibla pet krat na nong ba Beirut don ro kibla kendria shigijaka kiba kamshngan but don pat kibla pet ri no Syria na do ba ka Israel kala herthma ya ka Hezbollah kidon kumba ar hajar lai spa ngot ki brio kibla yap Lebanon but na kini kumba shispa ngot ki kenaren Kabos kabakit ikisamla puli jongka Galala University kepada Suez jongka ri Egypt kala thung Hong Kong but hakani ke jingjak la dan khat armut kisamla puli ke bala yap but lai pulai ngut pat kilman saw kini kisamla puli ke bidang pai na university ban let chaka jaka sa ka jongki kumba arpu pratli ki ambulance kala let chaka jaka accident ban kit ikibayap ke ban saw hadu menta ampala ban pentikna kajingja accident kadai na kada kujing pen hair state jong nongnya kali ne kadai na kajing sniu jong ka surok na marba ka surok ru hakate ka than kalong ka sniu man lausnem haka khatsan tri Risaw la jurakhi kum ka World Students Day man pensa kan mau yo present berim kari India u Dr. APJ Abdul Kalam u bala not senyang shikat dei e haka puli puthi u Dr. Abdul Kalam yo bala jutip ru kum u missile man of India Uday u president ubak Khatway but u scientist bala tray kum ba South Post nam AA but the Defense Research and Development Organization.
La sedang mandake ya ke World Students Day na duk ke Khatsan Terik Risaw ada tar shipau man ken ma buram ya kalam. Tikito kilong ki Khubor hakimat kiman mentasi. Khubor.